will construct ship, so you will get more acquisition. Bun na ki nongñiah auto rickshaw ha Nongpoh ki la shah daiñkuna ha ka special checking drive ba la pynlong da ki pulit traffic jong ka Nongpoh hajan Bethany Hospital. Ïa kane ka jingtalasi la leh hadien ka jingïoh jingtip shaphang ka jingdon ki kali kiba kamai khlem ki license bad ki kot ki sla kiba biang. U officer in charge u Rubel Ali u la ong ba wat hadien ba la dep ban pynlong ïa ki program pynphreng jingtip, bun ki dang bteng ban pynkheiñ ïa ki kyndon. U Ali u la maham ruh ba yn dang bteng ban pynlong kum kine ki jingtalasi bad kito kiba pynkheiñ aiñ kin hap ban mad ïa ki jingshah daiñkuna. Many complaints we have received that they don't have this vehicle registration, sometimes they don't have license, and insurance also sometimes fail. So we receive so many complaints. So that's why as awareness and plus checking, we are conducting this auto vehicle checkings. We are trying to continue this checking daily, on a daily basis we are doing.